Na ka bynta ka jingtip jong ki kmie ki kpa kiba don ïa ka jingangnud ban ai ïa ka jingpule kaba biang ïa ki khun rit bad kumjuh ruh ïa ki khun kiba la kham san. Lehse kane ka jingpynbna ka long kaba donkam eh. Ka Nongjri Presbyterian Secondary School kaba don ha ka shnong Nongjri ha Ri Bhoi District, kaba dei kawei na ki skul kaba la nang kiew bha ha ki jingai jingshakri kaba biang ïa ki khynnah skul. Lyngba kane ka jingpynbna ka khot admission na ka bynta u snem 2026, 2027. Kine ki kynthup ïa ka klas nursery kaba yn sdang ban ai form naduh ka 1 tarik bad 2 tarik u Nohprah 2025 naduh ka por 10 baje mynstep haduh ka por 1 baje nohphai sngi. Bad ka tarik ban pdiang ïa ki admission na ka bynta ka klas nursery kan long naduh ka 5 tarik haduh ka 9 tarik u Kyllalyngkot 2026. Nangta la ai admission na ka bynta ki klas KG bad klas 6 haduh klas 9. Bad ki admission form yn sdang ban ai naduh ka 5 tarik haduh 9 tarik u Kyllalyngkot 2026 bad ka tarik kaba khatduh ban pdiang ïa ki admission jong ki klas KG, klas 6 bad klas 9 kan long ha ka 13 tarik u Kyllalyngkot 2026 naduh ka por 10 baje mynstep haduh ka por 1 baje nohphai sngi. Na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah, sngewbha phone ha ki bor pynïaid skul ha u nombar 9362915487. Kheiñ ba khana khyndiat bad pynjithuh khyndiat ïa ka skur, te kumne long ka. La seng skur nyngkong ha ka snem 1995. Dang ba buh khnang ïa ka thong ban pynjoh ïa ka stad ka nang ha ka shnong Nongjri. Taba kat nang muid ki sngi, dei re tang ki nong Nongjri kiba wan skur. Kiwei ki shnong kiba la jan roh la sdang wan skur ki hani. Lehse da kaba ji ki ba hani eh ki nonghikai kiba biang bad ki bor pynïaid skur kiba tbit. Bad roh ba ka motto jong ka skur ong ka Serving Mankind, lane lada pynkyrla ha ka ktien Khasi Bhoi da ka mut ban shakri ïa la u para bru. Shuh shuh kane ka skur ka la sdang bha ban paw roh ha ki kam joh lehkai. La joh lad ka ban muid khmat ïa ka district sha ka State Level Subroto Mukherjee Cup 2025 bad ba ka dei ka lahduh.